Perlok perjuang dia sebab yang ipi social media video kulis mau ipi jepit nak kapor hadu ni khlemat di khamtam lele nam ta itu bela subscribe na lu badang sedang channel hadu kan ni khlemat di ngathai lele itu video ma tab mane ha sedang join video by day bat kini ki kena bat ki trainees ngomong ni kena ni don ki samla rang baru kapor ki badang persyang ban video da ka jeng hikai training itu iba ngi jule hinak kapor pagani di jaka bangi ai kan ni jaka bing le training kum hang ne te bat ngi don ar like ni jaka bangi le kum ne ki kamera ki bangi le hung bhan mar dan ni ke free space bangi la ban le te kani ko we bang pa ban ong ya phi ki babon bha ki ba la klish pa jodi training bat ki we but ke jing e ka babon bha ka bangi ya kendu kum ki samla bat kabang syamru iki bawan hi ke debe ha bai de ba kam ke jam bakumno bangingin yo kam yo jam la rangi wan chukum ni training kidan ki bele ki bakery kidan bele ki beautician ki bele ki ba on ba ki we de bat ke jing thmu hi kalau ba lingba ju gini ki jing gini ki training gini jing hi kai ki thmu ban yo ka kam ke jam ka kamai ke ji la kalong man yeng hala ki jun ki chat la ni ban bela lem no bat ki we dak ka badon ni ka jing lang ka jing tip na la de ti kani ka lat man ta ka ba ngi yo ni ba social media so ba ban so thu ba nga ong le ni bingi ya thu kum ni man ka por bingi ya training social media ba phila ban yo ban nang ban kamai ni ma social media kani so ba ban wan om pen ya kop le ni wan om pen ya lani pen ya ringkat dor bat le se bat ki babun bhagi ki badan ki social media ki bala ban kelalong man ku ki scam ban ya phi na bata lani lingba ki lat kamai ki ba per ki ba phir pinum su thu ngar manam su thu ki don bon hante ki ba ai phi ka lat kalan ki bu kum no phi la ban kamai di mai social media ki don ki ban pran ti phi da kum ne ki don pran ti phi da kum tai ki bon bhagi ke mu tin re kani ka de ka ke bangi ngile mangi pat kam na de taman pran ti phi hakan ko dor ba phi pin kamai social media tin re ka de be thik halor kum no ba la da phi don ni ka sab ka jong phi la phi don ni ka jing nam ka jing tep ka jong phi le se phi de unong dro dor lani pide kinong bu dukan lani pide kinu ki badan ni kasap ni pin hikai ye phi kumno ba phila ba ban kam pa di social media bakat support ye phi khnang ba phila ban yarab yela de banang pen he susu ye kata kam ko jong phi don ki perlu ki jongi ki ba sedangi ki kam lese ki kam ki ba yede brio pen yede brio kami ikut iki kum ki network marketing bet ki we pa try na post por pi itu ki ads ki ikut ye pi ni join le ni ki ba pi kot ye pi ba ki mentor ye pi bet ki we katu ka de la ka jong hi kru kam mo tende ki don pro ki ba bon ba ki ba la ban one li shapi link ba ki links li ba ki whatsapp message bet ki we ki ba la ban ong ye pi le ni ban ai ban terwa ye pi pin join ki kam yu ki bon ba ki ba la da phim tip phim page phim ku siar bha phla ban rong ki scam ki bon ba ki ba teng pi ha ban invest ya kani invest ya katai but ki bon bha ki ba la ban yalam bakla ban phi phla ban du ban man ka kamai ke ji ti kani pat ke bangi ni le bangi so ba ban shai kani kade bit bangi ni ko ban ai she phi ya jing nang ka jing tip ni ai free workshop free workshop hi ke de be phi ban introduce se phi ban ye thu se phi ke ka social media kumno philan panan kam ka social media ki phi dan kam dam ta social media ban kum da ter khnang ba kan yaram phi ko ban launch product jong la jong phi ko ban he business jong la jong phi ko ban de ki bon ba ki ha ki ni kiran san social media ngila ban ajmo di phi kum ta ki paid course pat kimne ba phi thap bisa nang ta bisa yo jing toy kamne de kum ta thin re kade be la long no kumba number bangi ngi don ki ba yarab ban ai ji kai phi la kalong manga ne la kalong ki we ne ka jaka bangi ngi ai ki jinga jingmot pat ki we bangi ngi ai kum steo e bangi le ni crash course tela phi kwa pa nam da jong kani pan ki don i jing sio ba tang khandiat bhai jing sio
ti ngomong khnian ru mar hakikat tu kan ni gisu bakal bun ha ki tu kan ni gisu balang biang ten re ngakwa phi pin phone ni number phi phi la ban kham tip company a shapang jong ni jing siu ti ban ni shem ni jing siu de lo jong kata ni kam de ek ba phi la phi ha ban invest kat ni na ta pin sayo double nim sio triple kam dan ni e bum kata henry ke de phi phi siu ek by class la ni ke by training ti ka jing e hi ki babon ba hi ke de ba kumnu pat bakin yo kam hadin meladap kan ni anong ipi dalam pilih jangan nuru ba pin yo kam hi kan e ba phi pin chu shong chu dalam pilih dep maklai ka ya ka training beautician pilih dep maklai ka training shed jingbam ni ka training ayu ru ni pilih jeng puli doktor su manong no dalam pilih long lok loi bentre ti ka kam kan man chepi ti ke bangi ngi thmu nang ni ka long ba ban yarap ban pinwan dor ye phi ya ka perkhat perdan jopi kita kisap kita lan jopi ba bikin long kita ki ba lani bikin long kumandang no social media ready kadang ba lada pi don ya ka sap ban shed ngin penikai pi kuno pin shoot haba pi shed tapi don ni ka sap ban lekai kuno shoot dak por pi lekai ba kum ta ter babon bagi bagi mo ti dakan ni ko kom ngiyarap ya ki babun bagi samla jongi kumno bagi kilang sedangi kejan ti jongi ha kirin san social media dan ki belawan ki layo jung toy shibun ki dan ki bawan shisin ki pasko dap ki wan biang arsin laisin ti kani kadai thik bangi ngin yo ban plilat lang ngasko bakani kala plilat ya ha kala plilat shibun bagi ki saudong jonga ba yaki lenti ki jingkhang ki kabu ki babun ma ngayo ban le ngayo ban tre ban ki babun ma ki company ki branch dan ki government departments dan ki babun ma ki ba ngayo ban yele na kapor ban kani hi kala prat ti yang ha ki babun ki liang ban ngasngo thu ba kan long ru ko jimtoy na jophi lada phi shim yak ni kabu ban yo ek ni jingkai ngam ong baka social media ka de na jong baro tindai lada napdeng jompi pisngo bak social media ka de ke kabala ban kersan ka kam ko jompi kabala ban pin plela dia phi ban pin kiu le se kam ka jam jompi kani le se klab ni kalat ka bu ta jompi te perlok kani kam de scam kani kam de ka jing thok jing sukor jongi no de ka de bitek ban equip phi ban pinwan ban I'm see me phi ban hikai ru phi kumno ba phi phila ban yeng laki kejat bat ban penpat lenti ru phi dakan ni kejil lenti ke bengi ngilaya antara san rius na banga ba kunhun bat kumno ngi ngila ban yarap bat phi ba phi ru phila ban yeng la kijong kejat ban ada ngi hap lese ya ka perkat perdan ya ka kam ka jam ban kom train dok sedong ling ngila ru ban on board phi ban pediak ru phi saktim ka jongi bangi ngi dang penhe mata suki pasuki tenrei la de ba phim tre ru bani join ban ngi pan ngila ban equip ban phi ngila ban yarap ban phi ba phi la ban yeng la ki jongi kijat ban kentiu pa de kam ka jam phi ki kani ka training ka lok pen di barok khai la kalong nam ta jong la die la kalong na bata jong business jong phi la kalong na bata jong ka organization jong phi le sile pidan la ni la kalong ru ba phi ka ban tre kum ki social media manager da bata jong ki brand kata ru kalong hi tingi sanam permission ni ki course na ka post ka por ten re hak be de content creation ko phi ba phi ta pin su su tho sai ka ni pa la phi ka ban join ni don ha ka ru pratrek ka de ka free course bingi ngile ka free workshop sorry bingi ngile ban phi ban siu kniat ka by registration ka course ka long free tama phi ban siu by registration nomor ba bon pha ki ba yele ban wan tin re la da phi la phi wan chu bi la phi pen pep ma phi ka tu ka sit ka do le no ba ka pendu no ya kita ki ba thmu ban wan ki bi wan chu tana ka daw ba phi live register ma phi tingi ban sing ha ban ship na ka dor kana ba phi ru bin shim khia ban ni bobon ba ki parok patru ki ba kwa ban wan ru ki yo ban wan khandang ba kitu ki ba transition no sim ki la ban wan registration kan poi phi nga thrai la kum no ngathai bahang subu du number phone ni ke sabatai lu na dok sidong ta jong phi te ka registration kan debi tik ta man chu register ba ban pen yo ka shuki ke jong phi ngathai mata kala ki dor lai shuki tenre ngasuka pat bani thoi phi ba kan ni ka la ta jong phi le phi kwa te dan ye ba ngin cha chi na phi la ka dei ka ba shi sni
thian dei bukong san hi ka dei ba phi phin wan phin yo ai ka jing mut phin yo ai ka jing tip ke jing phang ban nang ta ngi sayat shakhamat pat kumnu bingi la ban pinun kam pat ta ka sap ko jong phi ban pinun kam ring social media ba ban pen ki ka sap ko jong phi Krishbon signo ya phi ko ba video por lo kulai